si Shanghai. Shipai kurin hakani kapur. Bagbaki lamare shiki tanjo ka kerson. Ban yang yele persyabat ki nawan tombor. Ia kari ka jongki kat kumki kubor le yato. Marsen poi shipai ka Ukraine hakate ka jaka. Badan ki shipai ka Russia ka jingya siat ka bala shirkai. Badla i kumbala wet lot ki jaka badan ka jingya siat ka jingya mensauro ka bala shirkai. Hanrei kata dang ya siat kata dang kam tur kam hajan kirang yele jong Putin. Badus Zelensky.